Kini kedai kadu dashan Meghalaya bagi pedang sung bahai pi baro syakatup kubor mentaka janmiat syaban pai syik kubor kibabnya ini pechwai kimat bekongsan. Yuk kejat uminturang bakdu keri Narendra Modi ha France nak kebentar ke G7 Summit ban kentiu ke jingedai ha ke Global South bat ban pelong ya ke jingelang bekongsan jungkini ki arteli kiri. Kajing roi kisamlah Meghalaya, kalong kalat bat kajing ong umintirang ba kajelau konrat sangma ha ke sports conclave ha Shillong. Dagi sepangut yeshim benta ha kajingat patba ha East Giant Hills bandawa penki imbiang ya kajing ti dewyong. Klem seiso kajingelang kajing JCO MSWA bat kebuah penyak district. Badio pedang syiti tungkam u pensengan kurba uba kur tak kemarunong ke National Games hak ke Meghalaya Sports Conclave. Mentangin nyapai shwa syiki kubor nakeleng ke jelah. Mentirang ba ke jela u konrat ki sangma ne ke sngi ulo ong ba ke jingbun ki samla jong ke jela ke wanra ya ke lat bat ke jing e daga ba penpau ya ke jing donkam ya ki jaka puli ki ba kham khlan ki jing tei ya ki jaka ye lekai bat ki lat kamai na ke benta ke jingbun ki samla jong ke jela ka banang kiu habakran ha ke jing pli ya ke Meghalaya Sports Conclave aja apun rio Shillong mentirang ba ke jela ulo ong ba ke jing bei tingka ki kam ye lekai kedai shibenta jong ka buit trekam ban pen kubor ki samla bat ban pendon kam ya ka jing mentoi jong ka jingbun briu jong ka Meghalaya kamtam haba ka jela kadang pen kre ban pelong ya ka National Games House nam aja apunyo kene ka jingelang kala penyeso lang ya ki nong lekai ki coach ki nong penya ya ki senjuk je lekai bat ki riu pokmat ha ki jing lekai na keleng jong kari. We realize that the youth of our state is at the center and at the heart of what we want to achieve. And that's how our journey for sports began. It's not just about medals. Obviously, we all want medals. We wish to see that we win medals in games. That is obviously the ultimate objective. I encourage all the participants today to engage actively, share ideas openly, challenge conventional thinking, and contribute constructively. Let this conclave produce actionable recommendations that will strengthen sport governance, promote innovations and help us create a sustainable future for Meghalaya. Habakran haka Northeast India Infrastructure Summit and Exhibition kabala long Shillong hinin kesngi menteri ketnat yelekai uba wailat miki shela uloong bakani ke jingelang kedai ke kabu ke bakrau ya ke jela bat kan yarap ban kring ya kinong bai tingka daga ba ai khublei yo menturang ba ke jela u konrat ki sangma na ke benta ke jing yo ijingai jong u bat uloong ba ke sokar ke kershan pura ya ke jing bai tingka bat ki kam penroi uba shelau la pentip ru ba ke sports conclave ke badang ya menta anong ba shlong ke dei ke lat ban penslur ban kershan bat ai mensim ya kinong elek kai ke jela. This is a big opportunity for us, and I think I'm very thankful to our Honorable Chief Minister for his visionary leadership. I think today itself, by having this summit here, it shows that our vision, our dream to take Meghalaya forward, and by having this summit here today, it will open up an opportunity for many investors, and as our Honorable Chief Minister have mentioned today in the program itself, that there is plenty of opportunity and the government is supporting in every aspect. So, and with the next year, as you all know, that we are very excited to host the national game in the 2027. Ka Jaintia Coal Owners, Miners, Suppliers and Workers Association ni
ka JCO MSWA hene ka sngi ka la pelong ya ka jingya pajba na do lat rambai dongwa sha office jong deputy commissioner jong ka East Chanty Hills district daga badawa ban sedang biang ya ki kamti doyong hakatei ka district ya ka ne ka jingya pajba la pelong ha ka por ba president jong ka seng udang beteng ya ka jing sha thangan klembu por jong u ka bala palat khatsan sngi menta agane ka jingya pajba la ishim benta dagi shenrang ki kentei bat ki samla daga bajai-jai daga bakentu ya ki bor badekmi bakin ailat biang nak benta ban sedang biang ya ki kamti doyong hadian kita ki jingya pajba kinong ishim benta ki la pelong ya ki jing shong kelan mengor aga surok shwa ban sha ya ki ban rung shapo ko office jong deputy commissioner Dewa Boram ya ke Sarkar Meghalaya badusnau uni o chief minister wa kini ki jing kerpat ki yang I bosnar ayu ya I ki wadung ya wa ya ni mo yang kam jo wai nadu ipor ar hajar khasu chadini wadadem I kan nu kemen ke mesin he mesin hi ipor I wadadem wa ya ikhi ya mo yang nadu khang ya mo yang bon doi bentai wa perkhat I wa nyok ki ya kre em ladem lupi I bon wa lu bipi ku bipi wa perkhat ini benta wa pendap I ya ga yung gasem ngado bala khang yo doyong nyekum ki ba kamai taksi hapo ka thani hapo ka isen tia barok abai ni kindo sibun ki jinga abai dai khamtam ki prarai bar jong ki basim ki kali ki barang don hapo imai isom stom ban pendap pendiang hapo ya dai bat ka imai bat khamtam ban siro ya ki kot gislah hapo ya dai bat kata kejinga ki jongki kalong ka ba dai ka isu ka badai nam ta ka jing chakta jong yu pajba abaya dai badu uni moyong nado ba bacha khang uni doyong namar kita nya ai ke jing kersan bapura naliang taksi ausion abaya dai bat kani ka jing ki jong kani ausion ha ka ju ka por usketri ka JCOM SWA uba crowbor ringklem ulia thu ha ka DD news hne ka sngi ba ka jing kendu bat ki bo penya district agabe dei ba kajing dawa jongka ban sedang biang ya ka jingti doyong kam shim lalong ka basai so ulo ong ban kaliang u deputy commissioner ula penti kenai ka seng ba on sia tai ba ha ka jing let ye kendu ba chief secretary bat baya ki jingtip ba bnya halo ka jingalang on sa ai jingtip hadin ki he officer jong ka district ba kentup yo deputy commissioner u superintendent of police u ADC bat ki magister kle don lang ha ka ne ka jingalang bat ki nong mi khmat jong ka seng Tikumta kinong elam ka JCO MSWA kilapen pau biang ba ka jing sya thangan kan beteng tat hadu banda sya biang ya ka jingti doyong ni ba gani ka kam to wa ka state government wa embor arto redisi embor te ya klamite te ong no disi I wa to wa o bo appointment wi tang ha chibe janbir wi bo appointment wi to wa chem wa chief secretary taga mat ga agenda yang igenu ka mat ga demand yang to hete ya klamiga la darai ya rai ile hete to tibiga hoi ngila penskeo pe minta la khan rius ngila chat han president jongi endo ngim yo ga respond no naga sarkar tene kedau ngi hapwan bantur sadu chani sadisi ngi ai khuble ya gi pajba ki bawan omde tang na jantiang yo ya haparo hi kerilong khasi jantia ya ga jingwan joki ban kersan ban plino royong namar ni sketo la si song haying ro ni layap lupai ka All Meghalaya Domestic Workers Union laneka AMDWU hene ka sngi kala ai khublei ha ka sngi rakhe ya ka International Domestic Workers Day bat ka lapan thamai ya ka jinglong ya ringkat ka burom bat ka jingeda ya ki nong treyeng abakrench ke la pathai khubor ka vice president ka AMDWU ka kong Elbina Mary Nongklau kalaong ba kinong treyeng brieu ki babon naki ki dei ki kenthei bat ki long kmie ki dei hok banyo ya ka jing ithu ka jing shngan ki jaka trei bat ki ju ki jingeda ki bala banyo da ki weipat ki jaj nong trei ka senjuk kalapan pau biang ru ya ka jing dawa ban thau ya ka welfare board ka bekerpang na ka benta ki nong treyeng da ka baong bakan yarap ban pentikna ya ka jing yo ya ka jing bentoy bat ka jingeda ha ka imlang ka salang Kidai kilongien kibangi em na tani kabangi em kabangi belai yang brem nini nalagi yang bangi lek bentre haki koi pat ki yang kisam so ki brem
hakabamaki kiyo bani balik tray siya kita kijang kijoki bagi benda. Ini semua kumbangi rumide kita kibenta ibaniyo bentalang hakabangi rot ni penroy yang diemlang kasalang ya kami bakajak berdiri parok kawai. Ini semua kumbang tadi kahok ini baniyo yang kata kacung iku waktu juru niyo yang kata justice hakabangi dan kacung shingan hakajak tray kajak tak kacungi niyo kahok bahaba milek bangi tray nindon kacung sushingan baladadan kahok kebayada ini. Ki pulit ke anti-narcotics task force jong ke Meghalaya ki layo ban kem ya laingut ki brio ki basuba khai drog bat kurup ru hadu sanpulai gram drog bala suba bala deyu heroin ha ka jing talasi ha tikri kila ha West Garo Hills district. Ki pulit ki layo kurup ru ya ki santali ki senduk sabon ki badanya utei ujing di penbuat. Akane ka jing kenra layo ban kurup ru artali ki tuk-tuk bat lai tali ki mobile phone. Kita ki beliau ki bela syakem ki dei ki bela tip kerteng kum u Sahidul Hussein u Saddam Hussein bat u Rashidul Haq bat baro ki dei ki nong shong shnong jong ko Golpara district na Assam ki pulit ki suba bakinie ki bala syak keno ki dei ki dekhot jong ka kenhun khai drog bat menta ka jing toket kadang ya syakmat kenang ban lap ksai ki weipat ki bedon keti ha kene ke kam la pengat mekot dema kat kum ka an jong ka NDPS ha Thanat Treki Kila. Ka University of Science and Technology Meghalaya lani USTM kala pelat ya kalama lairong jong kari ka ba jrong chispa san pau put aga pelau jong kani ke skul ba ka bala pelong ya ka kum kawei na kilama kari ba jrong tam aga tan shatei lamingi kani ka jing penyeng ya kalama haringkat ka jing trailang bat ka DK Flag Foundation ka temu ban kentiu ya ka mensim ri ka jing teli bat ka jing penkup bor ya ki samla. Ya kene kelama lapan her da u Nongseng Jongka Foundation u Dr. Rakesh Bakshi hakaba laidon lang u Chancellor ka USTM u Mahbubul Haq kisam la pule ki dekhot ke NCC bat kinong hikai bat ki wei dia. To Dr. Rakesh Bakshi sir who made this day University of Science and Technology Meghalaya, we congratulate you. Flagman of India and the Peak of Flag Foundation for the remarkable generosity. Ka jingelang yatai hapo ka BDO Connect, we listen, we resolve, we deliver. La pelong ha multipurpose facilitation center ha betasing block negasngi. Kanek program ka temu ban penklan ya ka jingedei pedeng ka bor sokar bat ki patba. Daga ba penpau ya ki jing e jong ki nong shong shnong bat ban penbha ha ka jing syakri. Akan ke program lawan benishim benta da ka BDO ka betasing CNRD block ka Crystal RN Sangma kum ka Kongsan. Akan ke jingelang ki nong shong shnong ki la penpau ila ki jing e bat kumju ki jing ai jing mut. Kat ba ki he sarkar ki la sngap ya ki jing ujor bat jakren ya ki lat ki lenti ki bala ban weng ya ki jing e ki bakta ya ki emlang ka salang. Ya ba yang tepat bersih geni kita mengungjo. Ini ba Wadi tuaha. Ti saya warning lah sudah halapan kesekian. Tahu. Mentangin ya page ki kubor na kelengatan shatay lamingi. U Menteri Ketenat Ports, Shipping and Waterways Usabananda Sonowal ulapan pau ia ke kambei tingka ki bekongsan jong soka pedeng akaliang ki surok ki lintirel ki kat lengsun ki jingtei hakor digital bat ki lenti hakaleng katan shatei lamingi. Syu ula kedau ba ka jing kersan pisan ka benta ka ni katan kalakiu naka arpau hajar kelur tingka haus nam aja khatsau chapalat iway point Not pralak kelur tingka haus nam ajar apusan aja apun riau. Aba ajing kren haka jingelang Northeast India Infrastructure Summit kebalong hanong ba shlong hinin kesengi usonwa loong bagatan shatay lamingi kelapau kum katan kebakiu haka yok kekot hapo ka jingelam jong umentirang ba du kari Unarendra Modi.
सेंट्रल स्टेज पे लाने का काम अगर किसने किया, आदरणीय प्रधानमंत्री ने किया, पिछले 12 साल में उन्होंने जिस हिसाब से मान्यता दी है, इसकी वजह से आज नॉर्थ ईस्ट जाग उठा है और नॉर्थ ईस्ट भी ऐसा एक केंद्र बन चुका है जहां निवेश करने के लिए देश विदेश से बड़े बड़े हस्ती उद्योगपति और Uway usamla ubana ka deulan nong thanga ka badon ha ka pung loktak jong ka district Bishnupur Manipur ulala ban shna ya ka water bike da ka bapendon kam ya ki tiar ki bampendon kam shu ya ka ni ka lieng la shna khnang ban ai ka jing shakri ha ka dor ka batan ka basting bat ka baduna ha ka jingta ya ka baduna ha ka jingta ya ka maryang na ka benta ki nong tong dok ha ka ni ka pung ban kit ya ki mar ki mata ka ni ka kam jong u ka la ktik ya ki jingmut jing perkat jong ki babun na ka benta ki jing pendon kam bat ka jingla jong ka ban kershan ya ki kamai ka ji ha ka im lang sa lang ka badon ha ka pung lok tak mentangin ya pai ki khubor na keleng kari Katanat ka kot ka khia ka lapentrai kam mi ka kendon ai dawai jong usnem ka kandai spa sapusan da ka baweng no ya ka jing pelaj ka bala ai lat bandi ki dawai jerho ha ki snong red klem da don kat tu kat ne ki kendon ai license bandi ki kat kum ka jing pembena la weng no ya ka kentien syrup na ka schedule ki jong ka drugs rules kum ta menta la bandi bat ai ki dawai jerho tang leng ba ki dukan dawai ki blayo license kat kum ka kendon an jong ka drugs and cosmetics act Kam hashwa lashna ya ki shnong ki ba omdunai ka shihjar ngut bandi ya ki dawai jerho klem da boot ya ki kendon jong ka jing ai license de dawai Hashwa ban pelong biang sa sisien ya ki examine jong ka NEET UG aja apun riu ka blabu ban long ha ka apwe trik ujeliu ka soka ka labu kendon shipor ya ka kor pa khubor hadu ka apu artrik ujeliu ke National Testing Agency ke la pediang ke ni karai jong ketenat Electronics and Information Technology da ke bapenpau ba ke ni ke sinjam ke long ban pentikenai ke jing penya ya ke examine ke besngan bat ban khanglat ya ke jing pendon kam bakla ya ke rensan online da ke ba shutok shushukor kat kum ka jing ong jong ke NTA la batha ru ya ke telegram ban pensange no ya ke kom pen kelai ke khubor jong ka na ke benta ki post peladon lupa hadu ke lai pautrik uyayong Ketenat kalau ong baya keni ke la keno ba keni kerensan ke pendon kam bakla bentau ya ke jing keno hadin ka jing lat ki kot jing keli ha ke examine jong keri Mentangin ya page ki khubon ne keleng ke pertai Menteri rang ba du kari unrain Ramodi mentaka sngi ulapoi ha France ha ka jinglet jingo jong u ka ba asngi lenter ban shim benta ha ka G7 summit bat kane ka dei ka jing shim benta ka ba nyosien lenter ha ka ne ka jingelang bat kane ka dei ka jingmi khmat ka ba khatlai jong kari ha ka jingelang jong kiri beper Modi ha ba ulapoi ha Geneva la pediang burom yu do president ka Switzerland ugai Parmelin Hakane ka jingelang lakmi lenti ba uminti rang ba du kari umudi unpen pau ya ka jing e kimat ba khamat e jong ka global south bat halor ka jing e trailang shu uminti rang ba du kari ulabu por ban pelong ya ka jingelang bat uminti rang ba du jong ka Canada Umar Carney uminti rang ba du jong ka UK Keir Starmer bat president ka UAE Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan Mentangin ya pai shi khubor ya lekai Menteri rang ba ka jela ukon rat ki sangma mentaga sngi ulapan bena ba on pelong ya ke Lempung League Football Competition ha keleng ki San Punriu Teli ki Community and Rural Development Block ha Meghalaya ban pensluri ki samla ki kami lekai bat ban play ya ki lat ki lenti ki babahan na ka benta jongki
Haba ajingkren haga jingelang Meghalaya Sports Conclave aja apun Rio Shillong umentirang ba duo ula ong ba ka jingile kai kalong kum upaya ubokongsan jong ka jing temu jong ka sokar na ka benta ban penkup bor ki samla bat ban wanra jingkela ha ka emlang salang. Ya kini ka jingelang la pelong da ka tenat Sports and Youth Affairs sapo ka pang pedeng ideas, innovation, impact. I have specific funds, and by the way, I don't want to go into numbers, but obviously you all know this is the maximum that ever we've invested in sports. I think you all know that. Sports was a minor department. It was a minor department with hardly any focus. I have told you why we changed it. We didn't change it because we want to push only sports, no. We changed it because we realized that the youth needs it. That is what motivated us to create the policies. Urang yelekai king lieng lani kenuing ha jala Meghalaya upen shangan kuruba ubalayo kur ya katak maranong haga 38th National Games aja apusan kabalalong ha Uttarakhand hene kesngi ula syapan kup burom da keshiti tungkam na kasoka jala ha Meghalaya Sports Conclave aja apun ria kabalalong ha Shillong ya kene keshiti tungkam la IT da umentirang ba ka jala u Konrad ki sangma ha ka jingadon lang umentri kitnat yelekai uba wailat miki shilla Chief Secretary Kejalau Dr. Shakil P. Ahmad bat kiwei ki hek sorkar. Upen shingan udai unong shong jong kesnong Tham Ribhoi District. Ulalong uban ningkong na kinong ilekai Kejala Meghalaya ban kuri ke takmar nong aka men's slalom K1 jong ka jeng ilekai kenuing. Upen shingan menta udang penkre ke National Games aja apunyo kaban long haka ni Kejala. Hakan ni kesengi lapan kuk buromru ikiwei pat kinong ilekai ki belawan rak nam ya kejela. Lekman ki pat ba akeleng ke Cape Verde hadien ba ke kenhun ye lekai keni keri kelai lekai baha persya ya keri Spain akaba kam shimla ailat ban tap wat tang shigol bat kene kadai ka jinge khun ka ban ningkong jong kene kari ha ka FIFA World Cup kinong kershan kila le kemen da ka bakawe ya ka lama bat kila shat ha surok jong ka praya bat sau Vicente halo ka jingla jong kene kari ban khur ya ka point ha ka sien ka ban ningkong ha ka World Cup ka Cape Verde ha ka jinge le kai ka ban ningkong kala penlingo ikibabun da ka ba jingla jong ka ban penyakhat persya ka Spain kabalong kaladu hausnam ahajar shipo unong upgoal jong ka Cape Verde u vozenha ubala saphosnam kerta ula pau kum unong ilekai ubakan saitam ha ka jingi khun kane kari kani khun persya ya ka Uruguay ha ka arpoi tarik ujleu hashwa bakani khun persya ya ka Saudi Arabia ha ka jingi khun bakhatdu jong ka group H ka ban salong ha ka apun riu tarik ujleu. Teman tapat ini pet ya ke jinglong jingman ke sunbeneng hakeleng ki benta jong ke jela. Hatura ke jing kriat kelong apusau degree Celsius bat ke jing shit kelong arp kundai degree Celsius ke jing sengam ka hau mentagasi kelong nyop kundai shispa ke jing hap slap kelong R.0 millimeters. Haba pai pat chenong ba Shillong ka jing kriat kalong kat kandai degree Celsius bat ka jing shit kalong apusan degree Celsius ka jing sengam ka hau mentagasi kalong prapupra na ka shispa ka jing hap slap kalong kat san point R millimeters kat bah jawai pat ka jing kriat kalong R.0 degree Celsius bat ka jing shit kalong apusan degree Celsius ka jing sengam ka hau mentagasi kalong kandai puwei na ka shispa kat bah ka jing hap slap kalong san millimeters kandon ka jing hap slap ba malu mala ba ka jing tiat upertat agi bebon ki jaka hatura Shillong bat jawai. Shawan poi shi ka bakut jong ka thup kubor ngi nyepek biang sa sien yakimat bakongsan. Yuk kejat umentirang bakdu kari Narendra Modi ha France na kebenta ke G7 Summit ban kentiu ya ka jingedei ha ka Global South bat ban pelong ya ka jingelang bakongsan jong kini ki artli kiri Kajing roi ki samlah Meghalaya kalong kalat bat kajing
ong umitirang ba ke jelau konrat sangma ha ke sports conclave ke Shillong. Dagi sepak ngot isyem bentah ha ke jengat pat ba ha East Giant Hills bandawa penki embiang ya ke jengti Deoyong. Klem seiso ke jengelang ka JCO MSWA bat ke buah penyak district. Bad yo pedang shit hitungkam u pencengan kurba uba kur tak marnong haga National Games aka Meghalaya Sports Conclave. Dia parlok kat tungil lapoi si bekut jeng ketuk kubo jeng im tagajan miet ngin se syamik pila syaiksi haga juk kepo kudeshi buni kepo jeng pi baro batiasuk.